Ulat ka jela upagu johan hak arpulai trikunaitu ula pliak library jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC haringkat ka jingadan lang Chief Executive Member KHADC ba penyat sings Deputy CEM ba pensyengan lang NCF bat kiwe ki dekat ka Executive Member bat KMDC ulat haba pliak ka ning library ula penpau ya ka jingkmen ba uyo penyashin bentalang bat ula kit bok kit yang ya ka KHADC bat kinong snong ka jela UCM KHADC ba penyat sings ula ong ba ka library kan yarap ru ya ki research scholar ban wat jingtip company ha ka bayade bat ka riti trekam jong ka KHADC bat ka jat bin re kumjo mentakasngi kan long kajing sa kan mau se kajing ya inti jong ka council kajing trekam namar ba hakini ki nyo pulai tli kisnam nadu usnam khat khandai spa san puar bangi yo ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa so pusau ar but they minta kan ni ka kenti bangi yo banbu ya kan ni ka library ngasong thu babun kintip ke ka library ka long ka we na ka jaka ka bangi lum thup ya baro ki jing tho ki ba pher khamtam habai di ba kan ni ka library jong ka district council ngibu ye ki kot ki bayadei bat ki riti ki dostor nada kalong hakasin syar khadar nadu ki sim du ki raj hadu ki shnong nang tangi bu abide ki khndo ka syak ibu habaide ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ko bangi ong ne kata ka rukom khenkur khenjak ke jungi nang tangi don ki record habade ka ki an ki kendon ki paper ki acts ki rules ki regulation nang ta ki don ru ki kot hang ki babon kum ki proceedings ki ba ngalapen I mentat ipi kani ka proceeding register ka ba nadu usnam khat khandai spa san puar ka first house hakane ka hak tu ka por ka dangde ka United Khasi Hills District Council kani ka first proceeding nadu kitu bisnam de kum kini kan ki berlong ka spa ka jingtip nakamta jongi ki bamenta baru namta kalawe ni sode bandan ya ka library joka council bangin yo banlum thup yakum kini ki jing tho ki ba koridor ba ki badan kambha ba ngin la bandip shushu ya ka history jongka ja indrio jungi jokari jungi but aso kemenru bahang ni library nalor ki kot ki ba philai bila bon donru ki kot jong ki member jungi ki ba ki tho ki ai subha singi kum I ba BM lanong la tho artli ki kot la ai subha na ta ki ki member ki ki nong tho kot ki la na ni huru ki la don ki ba ai donation ini ke kan ni ka kot ka barendu hang ni po library kan ni na du snap khat plus pa san pu san te kum kini kan ka ba ka jingthmu jongi kum ka council ka long ba ngin penruspa ikajai penriu khamtam habide ka jingtip te ladang ni kum jai penriu ngi sothu ban trishtom ban wat jingtip habide ka jinglong jingman jungi ya kata ka bangi ong kti nongwe ka origin nang nongi mi kumnongi ya im ngia sa kumnongi ya trishtom hakipor dan shwa ka library ka de ka ba le sila bandong ba kadon lut ya ba kum kita ke jingtip then nang ni syakmat ru naso ban penpau ke jing ai kuble namar kan ni ka jing sedang ni kan ni ka library hadis council ni sedang ru da ka jing ya tip lang but I librarian na po Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ya dan benta jing trishtom lang I deputy chairman jungi ya ka bangin yo kata ka jing ya suthu jingmut ki jat kot ki bangi hab ban bu hang ni pi dang kan mau ha katu ka por ka bangi ngi khot ki research scholar kum ba sau phungwat ai ka bangi la approve da ka committee ban le research halor ki sau phung jat ki research ki jongki lane areas of research habai de ba ki individual
kum Reverend JJM Nichols Roy kum kiwe kiriu Pak Mat kum Tirot Singh kiam namba kiwe te kum kini ru kidon ki research nang ta ki research habai de ka kup kasem ka bam nang ta ka research habai de ba ka khndo ka siap bade ba ka kum im jungi kum ki jat dundu khasi kani ka research ka babun ni ngaso ban pentip ipi bangila dep ban finalize kani ladap ban penkut bat mentangi abstang ka publication te on da ladap kani ka publication ni gini ikot tu ka baki research scholar kila penkrea kila tre lawat benya but nakaliang council ngin supply pe ba ikini ki saupo tu ligi ikot kunju te kani kan yarap haru wat iki research scholar kiba dena po Meghalaya lanen wa dena po ri India lanen wat na syabari ru wat hadu mentaru kila don kumbah riuh nyongut kibla wan ban wat cingtip nangi bat balarung hani ka library wat na empat yo kan play te nganget scam ba kajing play kani ka library mentasni kan long kajing mentoi ye ki samla bakwa wat benya shushu ye babun ki jinglong jimam jong ka jakne jungi bat khamtam ru kan long kajing kerku nam ta ka pateng ka banwan ka badon kambha bakin tip bahagi ni ki nyok pulai tili kisnam kani di kasien ka peningkong kat kum kerikot ke bangidon kasien ka peningkong baulat ka jela unwan banyu kejat hang ni bo district council te meneru ila kwa banwan shani namar ba idon ka jing stom haki kejat te mla bat kiwi ni ki ngojing kin te namar ta kadau la haben inaugurat not hang ti bo ketika ground floor te ni sukemen ba kan de ka kan sa kan mau kan sa pateng ka jingwan jong governor lat ka jela ban play kan ke library but ngiru kum ka council ngi don bha ka jing day constitutionally ngi don bha ka jing day bo lat ka jela namar pipe ya ka six schedule pipe ya ka edit rules jungi babon ki bills ki bangila wanra po house la kalong ki bills ki ba ya day ba kanu ka benta sin mangila pas menginane ngi don kam men penlong an ya kini ki bill ki bangi menjur na kayem dorbar district council dan kam ya ulat pat ban menjur kenang bakan kelaan film ka jing menjur jong ulat kani ka bill ka bangi jupas na district council kalong leno dan nomor ka daw ka jingwan yu kejat jong ulat ka dis sya ka jing sa kan mau but kau baar pat kan dong ka jing ya jan ka jing ya day hapdeng jungi bat ka office jong lat ka jela governor kan long ka bayajan nang ni syakmat bat ki babun ki belru ki badang sateng ru nila nang yai budien ki badan kam hamenta ya ka council kan yo ban berlong an kini